Balei kadon bon gi jing siniu hapadeng jangi. Balei ngi don bon gi jing tolon haki inga sem jangi. Balei ngi don bon jai ki jing hura haki inga sem jangi. Balei ki buriu ki ino ya katengane utenga ya kabala kilate jutang haka sakrament ban leid wad ya ki weipat. Namar kimbat lap ya ka kaspa badon ha iweipat. Kaspa hangne kalong ke jingir ke jing snow telang ya ke mensiam ban treshitom ke mensiam ban aiti lut iweya pa kabangim ya ke ne ke jing treshitom bat ke jingid bad iwei pat ibadon ha ke jingim jangki ngistang banong maka kam id yanga mau kam id yanga bana kata ke jing snow na kata ke jing long kistang ban wat no daka wei pat namar kadaw kalong kimpati jiliu ban wad ban shem ya kaspa balaburi haki ingasem haka jingid haka sakrament jingkendiu kurim haka ju kedur don gi kikun gi ba snow salia ekikimi kipa ki ba kwa ban petno na ying kaba namar ki ong ngam snow bangshu ban imbat kini gi kimi kipa kadaw kalong ngimpat persyang ban sawtu ya ki kimi ki pajangi ngimpat persyang ban sawtu ya ki bayid ba toin jangi habang ngimpat treshitam ban sawtu ban imba bat ki bayid ba toin jangi ngidon hapo jangi ya ka jingkwa ban pet jingai naki namar ngimpat shem ya kaspa ngi perkat ya ki baro ngilap saudong jangi kalong kaspa ha kaba ngi klet kaspa babatam kalaburi hapo jangi hakinga sem jangi hakabalang jangi bun gi brio ngiyos ngo ki ba shongklim ke ba ino ya kalok ne ulog ya kabakila yate jutang bat kai kadaw kim shimla lap ya kaspa hapo jangi kim shimla yomad banti jilliu kabamot ngakwa ban batairu ya ka jingya jan jumpi ya ka jingya kren jumpi ya ka jingya snow tulang jumpi ya ka jing koloi jumpi ban pendrit yalade hakamat iweipat kadbang idang snap kadbang idang yajan ngin sestang ban ong hoid pleng kaladon kaspa haying lajang ha ka tengah janga ha utenga janga balei pat ngala jingai no naka balei pat ngala jingai no nawo kikun kin ong don kino kaspa light no kimikipa balai pat ngalawat ya ke jingid ha ka drak ha ka kiad ha ka jingklim ha ka jingsngo ba jang perthe